Jingkhalam Shuki CEM HKH edisi kamdei kanongrim naga jingkhanra ya ka trading license laong UCEM thamai ka KH edisi uba penyat sing CEM. Bunsin ki CEM HKH edisi ki juhab hadin balapenlong ya ka jingkhanra ya ka trading license bat dangshan ka isi kabayalam UCEM barim uba tito starwal khan kalapenlong ya ka jingkhanra ya ka trading license bat labor license hakaleng ki jaka hasilong bat tang hadin artayau kala khalam no menta. Mentah ke arpau tarik jeliu arhaja arpau lai, ubak penyat ula berten bakani ke isi hapo ke jingalam jong u, kanom ai jam ya kibar jala ban khayi claim license, bat wat ban khang kedap sendon, lada ki yale persya ya ka council. Ta tingimla pensiong nong remang ta, nomor ki beriu benabar hi ki bamdei ki khasi ki non tribals, ngimla ban map iki ban ong bak kinshu. Penyat iki kam ki jongki ki khayi ki khabar jongki claim ki license te la don khnang ye kani ka provision jong kani ka trading by non tribal regulation act bante la kam ye kata ka jing thumu hi ka long ba ki nong seng ye kani ka tu ka por ba ki wala ni ka bill ka act ka jing thumu hi ka long ba kumno ba ki brio jungi ki bala la ban seng kam seng jam kin yo ban trekam kin yo ka business opportunity te kumbalong pat menta ki babun let's see ki bala wan ban ye kren shapang ka trading license let's see ban I application kumni kumtai ban renew ya kata let's see ngintip kham katu kat ni pot nama barang shimti ngam la bentip lut te Henry ka ka message ka bang akwa ban I ye ki non tribals ki ba khayi hangne what mud bakin yo lat ban khayi like lut dawan kani isi what nam social ya ka kamram ka bla aibor hani ban lek ban khanra ban check in ya be de but yiki bam itu this council la ka de kalanti ban hap khangi kita ki business jungki ni hap khang de la ki bawan ban apply da kalanti ka badai kataru ka syam hak isi pan ban ai nam ai ban penduk na ban ai te nama tak tahu ni don hak ni ka council long kham tam ka trade department badan kam hadu kata te nakal yang jungi lempep ni ya trailang ni ya trishtom ba bon na kimat ki ba konsan ba in pendak ni ka ayong trikam